Ya singaw yang abaro tiaga ni kapor ngai kublai ke janmit ke besuk ke bakmen ni pi baro ki para bat ken men ki jonga te kat no kolong ke bestunat banyak bandon na kenika zoom meeting ke bala organize dai steward te ngai kublai pi steward ba pila penyaja kenika meeting bat ba pila kot sngo bahayanga ban shim me ka benta ban ai ka jingkran ban address khamtam yaki para samla te kolong ka kabuksiar bat ka uram ka bakrau banyo ban nishim bentalang haganika meeting bat setuna bani ishibun ki prasamla hangni ngai iba ki don bon bah te ngampat judaya shim bentatan haki zoom meeting ban don bun breu kat ni te nga sukuman ban yo i bat ban ya kendu bat philang ba kanika meeting te ngangait mentagasngi kumbala ongi steward mena ba kanong ka jingkran hakawai day bat KK ban kentu ban ajing mot ban ajing hikai hakabai day bat kajing em ka bakan jaman sim bat kumno phila ban penya day ya kane haga jing em jong pi ka baman la kasngi bat kumju ru kumno phila ban wanra ya kane kajing hikai haka jing tray jing ta jong pi tiklam jing penslam ngin ya shoban sedang ya kani kajing pule jongi ngin ya let shwa kajing doai te nga kerpa te pi ban pandemic ki kle kajing doai ko pa jongi ubah beneng iwan banaingu ko pa babaha na kabanta kani ka janmit ka ba phila ayengi bangin yo banya selok banya kran lengba kani ka zoom meeting lamba kini ki kor ki lat ki ba phila ayengi ya kini ki sngi ki ba khadu try kan rat shibun ki mensim ba kodor ki layawan banya join lang kani ka meeting kabala organize dai steward nga duai ba phin kurku ya kani ka jinga pule ya kani ka jinga lang ka jongi bat khamtam ke ka ba ngan kran hakani ka por kin long sha ki ba la wan na ka khat ka jing snai jong phi ban shakri ka jing ai ban shakri ka jing snai ban shakri ya ka jing bam ka ban teish ka jing am bom chikut ko kan rat pa ija kar khui kini ki hanman ki para jong ki badan hakani ka meeting manta bat to ai ba kani ka jing pule jong ni kan long ka ba yaj bat khlam ganu no ka jing pan thut bat hakani ka por ni don kam kham tam e ko pa yu mun sim ba khoj jong phi pa ban hi ka yangi ban lam yangi shaki jing shisha baro plat yangi ko pa na ki bor jong ka jing dum pen ko pengi do mun sim jong Jesus Christ hi ka yangi ya kan ka por ni karpa te ka jing pun sla jong mun sim jong phi ko pa pen kan tang ki skor jong i wei pi wei ya bang snga pe ka jing sha kan da yo rong bat jong sa ki do no jong i bat ban pen don kam ki aga jing em jong i ka ba man la ka sngi ko trangi e ja phi pilong blai ba kraw blai ba don bor halot baro ngangi phio sngaw gini ki jing duai jong ya kani ka por ngapan daga jing sngaw ret hak tengu jisu ba e at amen e ngai kala biang ngi bangin yat no shakman te hagani ka por ka jingkran ka topik ka bang kwa ban ya sambat phi baro hagani ka por ka dai shaphang ka jing minot tingangai thang ni baro ni kwa ban long ki ba minot den am ngangai thang ni barok ni kwa banlong kinong trei ki ba shitraham ki ba minot na ka benta ka kam ka ba pipi trei ngangai pi kwa banlong ki ba shimkhia ya ke ka ba phila te ngangai kani ka khobor ka ba ngia pule menta om tang ba phin su tanat ya ka handrai ngangai ba kanlong ka jingkar khoba ya phi but nga promise ba ha ka ba ko jo kani ka meeting phin sa yo i bat phin sa sngu thu aduk kat no kani ka jinga kren jongi menta kalong ka ba kodor bat ka ba don kam adu kata-kata te hakani ka por ngi ne shim ya ka bible kum ka nongrim jong ka jinga puli jongi ngan shu pani ye phi balai nga nget bha ya ka bible kum ka ba don kam bha adu kata-kata kadai na po art muthi kalanong ka ba lai kada khot ka ba khat nriu ngangat phila ban yu ye ka screen ya kini ki bangala kedau
kong kumne ka jing tho ba khoj baro kalong kabala persat mansem da ublai bat ka ba mento ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing penbat ya ka jing penmelian ka ba ha ka hok khnang ba ubreu jong ublai un yo long janai habala pendap biang ya u sya ka jing le ba ba baro te kadau banga ko ban sheme ka bible kum ka nong rem jong ka jing puli jongi ka dai ba ka bible hi ka dai ka bala persat men sim do ublai bat kalong ka ba mentoy ya ka ai kalong ka ba mentoy ya ka jing hikai ya ka jing snang ya ka jing penbat ya ka jing penmelian ka ba ha ka hok bat ka ai ka jing thmu jong ka ne baro ka dai khnang ba ubreu jong ublai un yo long janai te menta ngine pet na ka ktien ublai ka ai ba ka ktien ublai ka don ban ong hanga phish phang ka jing minot amdei ka ai ka bau Donald Trump ong amdei ka ba kini ki entrepreneur ki ba pau ki ong amdei ka ba u Bill Gates ong amdei ka ba u Elon Musk ong nama shibon ki breu let's say kini ki entrepreneur ki ba crown ki la banai jingmut phi o le ka ni le ka ta kini ki dik je jingmut ki ba best phanam ta ba phin long ki ba minot kum ne kum tai bat phin la ban long success aga jingem jong phi bat ba phin la ban long ki breu ki ba sei so aga kam ka ba pi trai bat ba phin rus pa bat ba phi la ban kamai hadu kata kata lak shi banai kata kata lak shi snam hendrai hagne ka por ngin me crunch phangita ki kita ki jing kai ki ba phila ban yo sngau na kini ki entrepreneur ki don ki ik e ki ba ngamong ba ki dei ki ba sneu suda ki don ki ik e ki ba bha ki don ki ik e ki ba shongkhia ki ba phi phi don kam ban bishar bha kanu ko ba dei ban shem bat kanu ko ba phi dei ban kantat andre ha kani ka por pa de ka kamram jonga ka banta jonga ka bang kwa ban sam bat phi ka dei ban ya sam ke e ba ka bible ke e ka ba u belai ke e ka ba u nong bu nong thau u don ban ong na ka banta jong phi na ka banta ka jing trai jong phi bat na ka banta kum no ba phin trai kum no ba phin em ya ka jing em ka ba man la ka sngi to ti menta ning kong e na ko ba ne pet na po Ecclesiastes kalonong ka ba khandai ka dokhat ka ba shipau te ka wei nga kuntu ye phi lada phi don hajan yu khulom ba notebook te ka bhai phi ba phinyo ban tho ni gi dokhat le se phinom kwa ban mes bat ban pule byang ye kini ki dokhat lada phila yo la thaden namar ba kini ki dokhat ki bangan se samat phi ki de ki ba don kam ba ki ba don kam adu kata kata te apo Ecclesiastes kalnong ka ba khandai ka dokhat ka ba shpau ka jingkun tu jong ka ktien ublai ka ong kum ne ke ai baro ba ka kti jong me ka shamban le ya kata dala ka borba namar omdan ka kam lemne but lemne ka jingtep lemne ka jingstat ha ka jingtap sha ka ba melat ka ktien ublai ka kentu ba ke ai baro ba ka kti jongi ka shamban le da ka borba trai shitam le minot seilut ya ka bore ka but baro haba phille ya ka no ka kam aya ka ba bahatam ya kata ka bor ka ba ubleu la aya yang aya phi akan mau ka don ka wei ka dokot ngam kan mau su ka don hai henrei ka bible ko ngi ba ka burom jong ka jinglong samla ka dei ka bor the glory of young man is strength te ngi ngi don ka bor ki samla gi don ka bor ka ba kerpang ba ha ka ba ki riurang ba bat ki riuten men kim don shu te ya ka ni ka bor ka bangi don na ka jinglong samla jongi hai lut ya ka na ka benta kata ka kam ka bangi ngisang ubaha ban le ka bible ko ang ke ba ti jong me ka syam ban le ya kata da ka bor ba wat le wat ai tang malu mala ya ya ke ka ba phila ban le ai kham ba kata ka dei ka jing kan tu jong ka tin ublai bat balai berkadau ko ong hang ne ba namar om don ka kam lemne ka but lemne ka jingtep lemne ka jingstat ha ka jingtap sha ka ba melat
Nomor ba ladangim pendon kami ka bor ka bangidon menta ni penserwakaya ka. Nomor ba ndau breu yap ndau breu po sya jingtap unum la syu ban trei unum la syu ban pendon kami ka ta ka but ya ka jingtep ya ka jing start. Tikat bangidang pendon kami ka. Ba na lor kata ngakwa ban ong pi ka wei parlok ba nging yo mat ya ka jinglong samla tang shisien. Tang shisien ngiyo mat ya ka ni ka jinglong samla. Te nomor kata pendon kam hok pendon kami ka kabu ya kilat barok ka banging yo ha ka ni ka por ka ba lingkot jong ka ni ka jinglong samla. Hoj ngasung tu ya ka tan dalak poi ha beneng ka nginlong samla sa dei nam. Nginlong samla sa. Tang balong ka don ka ich ka don ka arta ha ka banging yo mat tang shisen ha ka jingem jongi tang shisen. Te nomor kata pendon kam ya ka ba bahatam ngimdei ban penen no e kani ka por nomor kadi ka por ka ba bestam kalong ka ba sngausi ban yo i ba bon ki khna samla menta ki pelut ya kani ka por ha ka ban le jaitu ha ka ban shu pen surwaka ya ka por ki ki bomentoy ngarong a julong kumta nga julong kumta bat ngai ngu yu blai u khot yanga ban kala bamot ban kendit ben riu no namara kan mau gitu ki por ba men shwa por badang kham khna ba hagi por ba ngadang nong teenagers ngakan mau bon ka por ka let ha ka ba thia sngi kalut ha ka por ha ka ba pulut kai ha ki jing la kai ki bomen toy hagi jing so ba ki bomen toy te hendrai ublay kwa ingi bangin penla no ya kata ka bor jong ka jinglong samla jongi ka don bon bha ki lat ki kabu ki kam ki ba don buram ki bangi kum ki samla ngi la ban shim halade bat da ka ba shim kum tangin la ban pendon buram ya ublay nong bo nong thau jongi bat kum juru ya ki kimi ki pa jongi te nangta sakawai da ka dekat bible ka ba na kwa ban pule hak bay day bat kane kaday na po pulosai kalanong kabalay kadakot kaba arpulay kaya srim bat kato kadakot bangya pule mene ko angkum ne kat kaba pinle to tray na du kamansim kumba ha utray bat om ha kibriyo hang ne ko ang kat kaba pinle kumut labraday ka nukuno ka kamro lagaday ka kam kaba kibriyo ki nyaw po ru ladadai ka kam ban sar surok lane ladadai ka kam ban su juti lane ban shna shatri lane ban tray haki printer press lane ban tray haki nuki kam ban lej bala shakri hajing breu lane ban tray ban shong dukan bat kumta terter compare haga nuku bentaru haga taka kam ka bangingi le ray nadu kamansim kumba ha utrai kata kumut ke ikaba phile phi pledging mot yau kun rat jong phi pledging mot yau kun rat jong phi ba ke borok ka ba phile ka dei na ka benta ka buram jong u am dei na ka benta ki breu am dei na mta ki breu te ka bible ka ong ayu shapang ka jinge phera pedeng u breu u ba minot u breu ba yaine u ba smart bat u breu u ba jaitu tening kong ngine pet na proverb manta kasngi ngine pule bon ba ki dekat bible na proverb te a proverb kalanong ka ba arpu pra ngan pule ka dekat ka ba khat khandai uta ubalur yala ka khandau un yo pahu yo kupu nrei uta ubalet bot ya ki riu thala un yo ka jingkerdu labyang tinu blai ko ang utau balur ya ka khandau un yo pahu yo kupu ubriu ba minot unum kurdu kata gadai ka jing shisha nang ta shushu apo proverb hi kalanong ka ba shipau aga de khot ka ba saw ko ongkum ne ukalla duk uta ubatrai da ka kti ka ba alhia henrei ka kti ubatrai minot ka penrus pa ka bible ka ong ukalla duk uta ubatrai da ka kti ka ba alhia kemut ubatrai da ka kti ka ba jai pede henrei ka kti ubatrai minot ka penrus pa
Kadai ka keti jong ubat 3 minit. Kabaya lam sya ka jing roy bat jing man baha. Kata kadai ka jing sya kaba omla ban lan. Hot ki don bun ki breu ki baru spa leng ba ka jing hiar patang. Dai ki ba shuyok patang ya ka bala trestem lupa ki kme ki pa. Henry pet ka jing em jong ki kalong kumno lada ki long ki breu ki ba alhya. Ketuka spa kebala yok pateng stang hadin ketukat ni kasdang ban hiar no dai nam kasdang ban du no kala ban jaru ba ki haban de no ya ki barok ba ki don namar ba la syabun karam namar ba ki im pahu pahai palak ki im sngu baha palak dai Henry ke keba ya lam sya ka jing ruspa keba shisha kadai ka jing 3 minit dala ka jong ka keti kadai ka jing 3 ok shisha nangta kinda pet pede ya ke jingya per bat ubriu ba alhia ubriu ba jaitu long ba ukeladuk no namar ba utrei kumbamon utrei daga jing thnum utrei daga jing jai pede te ke bible ko ong ba ukeladuk no nangta a proverb kalenong ke ba hatlai kedekot ke ba sau ko ong kumne kemensim jong uba alhia ke ikwa te kamyo ai Henry ya ka mensim jong uba minat an pensengat. Pi kong ya ka mensim jong uba minat an le ayu an pensengat. Kat ba ka mensim jong uba jai pede jong uba jai tu. Ka ikwa Henry kamyo ai. Bun ki priu ki ba jai tu ki shet ikwa bahaya ke ai. Kwa ban yo kata. Kwa ban kiet kata. Kwa ban le ka ni kata. Tang ba mensim te kwa Henry ban rei minat pede ban yo kata. Kim la ban le kata bat kim sim khia ban le kata namar kata ki kwa tang ba kim yo ai la ju ye shem le de kum ta la ju shem le de ba phi kwa ke tang ba kim yo bat dei namar ba don lat don ti dei namar ba isnu tho dal de hi ba phim tre shitam bat phi le jai tu bat phim sim khia ke ba itrai la ju ye shem kum ta ngang la ju shem le de ki don ki banta ki ba ong kwa ban yo ka tai kwa ban ke de kata le ban le kata henrei ngam yo nomor bangam tre stom te kalong kum ta ha ki ba bon ki breu henrei ka bible ko ong ka mensim jong ba minat an pen sengat ya ka kamut an pen dap ya ka an pen hun ya ka e ke ba ka kwa kan yo nomor ba kalong ka ba minat Tigani ka jingya per kaba kraw. Hapadeng ubreu uba tray da jing minot bat ubreu uba tray da kiti iba alhya. Dai. Te nang ta pada proverb kalenong kaba hat art kedekot kaba ar pusau. Kong kumne. Kakti jong uba minot kan sensyar. Henrei ya uba jai pada an bu ha kakam kaba shitom. Ke Bible kong kumno. Kakti jong uba minot kan sensyar. Kakti jong uba minot kan le ayu kan sensyar. Kat ba ia ubajai pada loong unbu iu hakakam kaba shitom. But haboong ba kakti jong uba minat kan sensyar kan ni kam damut ban ong ba ubre uba minat datang uta uba syong hakashuki jong kibakraw batri uba sensyar halor kiwei kam damut tangkum ta mo
Kani kedekot ke ong ba ubriu uba minat kamper la udan haganu ganu ke kerdan haganu ganu ke jatkam an sakentiu ya u sya ka kam ban sensya kum kanuksa jong kani ngin ya pet hapo ningkong kisiem minepet haningkong kisiem kelenong ke ba khatway kedekot ke ba arpu pra te kani kedai ke jingjia ke ba sutanat ba jong u Jeroboam ke Bible ko ongkum ne bat uta ubreo u Jeroboam ulalong ubajur kabor te u Solomon ulayo iya uta usamla ba ulong uba minot bat ula ai ha u ya ka jing sumar halor ka jing trei baro jong ka jing u Joseph iinam kumba ka Bible kalong hapo probab ba kakti jong ubreu ba minot kan le ayu kan sensyar te hang ne udon wayu breu uba kerteng u Jeroboam u trei ya kajing trei ke ba rit ba ande udon ka sap baru ujur ka bor bat kata gamut ba kat ka bor ka ba u udon u ailut ulong ba minot hadu kata kata bat hang ne wan usim Solomon bat uyo i ya kerkum trei jong u ui tenat yau niu breu ba usim kia ya ke ka ba ule ba u ulong onas ya ke ka ba utrei baru trei hok hadu kata kata bat kumta ke ka ba usim Solomon ule loong ba u Solomon ula ai ha u ka jing sumar halor ka jing trei baro jong ka ying u Joseph u kentiu ya u ban long kum u nong sensar ban pet ya ka jing trei baro jong ka ying u Joseph i te ngim don kam ban long minot tang dala yo ki kerdan ki ba krau bun gibru ki ong ba o dala yo nga ketika kam te o ngan trei minot ba o dang la yo nga ketika kam ke ba krau te ngan dala yo nga ke ski ke ba kam krau ngan dala long manager manga te o dang la long presiden manga dang la yo bat manga ke kerdan vice president lani ganu ganu nat dala yo ke tu te kamut ngan sa trei shitam kam long kum ta ka jing trei minot ka deban sedang nadu menta nadu ikami barit nadu ketu ke jing sedang hi jong ke jing trei jong i kamper la kadai ke jat kam ayu ayuru long bayai ne minot bat sim khia ya ka rei minot om kumba ha ki breu rei au troi kata kadai ke jing kai ke ba ngiyo nang ne tenang ta takawai de ka buram ka ba ubreu ba minot uyo kadai ka bangila ban syam ha probab kalenong ka ba arpu ar kedekot ka ba arpu kandai meyo i ya ubreu uba minot halakakam unyang hakmat kisem kan unom yang hakmat ki breu ki bapo ka Bible ka ong ubreu uba minot unyang hakmat kisem kan kadau banga pen i kani kedekot umdai ba phin umdai nam ta ban umdai ban ong ban kentu ye phi ba phin ya kwa tang ban sarong mo la ne ban tristom o tang bangan yo kendu yo mudi o an tristom tang ban yang tang bangan yo ban kendu yo presiden jo kari india ngan tristom khnang tang bangan yo ya kendu ya gini bro ba ha bahan pada phile kumta kapni ba phidei bro ba sarong ndrai kamde ke jing thmu jonga ban sai gane ga de khot ban kentu ye phi ba phinlong ba sarong ke banga kwa ban pni phi ka ya ka kadai ka jing shisha ba ki breu ki ba minot ki yo ya kata kalat ublay upendan burome ki hadu ba ki yo ya kane kalat wat ban yang hakmat kisem ka ba pen i ba ka jing minot jong ki ka pen bit dore ki
Bakin lak banyang kamat usem. Nomor kibril ki bajai tu kin lit le ayu ha kamat kisem kamat kinong sen kamat kinong sen sha kin lit le ayu kin lit ai jingmut ya ke ai kin lit keren ya ke ai. Ubriu bajai tu untip ya ke ai ya ke pertai kamariang ayu un batai. Ingrai kibril ki baminat ki bala experience ki bala sngotu ya ke rukum long rukum man ja ke pertai. Bat ki bala yu i ya ke jinglong ja ke pertai. Ya ke jing ya ke ta ke jing mai ke ta ke jing duna jong kaperthai bat ki bala yu i jingai kumno ban pendap kumno ban penbaha kumno ban te lakam ye ke jing sneu te ki breu ki ba minot ki long fit ki long bit dor ban sheme ke ne ka kam ban yang akamat ki sem kata ge ke jing mot i bon ki nuksa ha bible pet kumu joseph petu daniel kini ki breu jong ublai ki yang akamat ki sem petu moses u yang akamat u paro ha ka por jong u Joseph uyang akmat u paro aga por jang o. Peju Elijah uyang akmat usem Ahab. Peju Jisu uyang akmat u Herod uyang akmat u Pilat. Peju Paul uyang akmat kisem jong kahima Rom aga por jang o. Balai namarba ki long ki breu ki baminat. Kisngau tu ngalabanong daga basyai bagi breu ki baminat ki de ki breu ki basngau tu ya ki wai. Menta kajing kali kalong. Da kumnu ngin itu ya ki breu lagi long ki bajai tu lani lagi long ki ba minat lani ki ba smart. Bible ko ong naki so pini tu iki dai. Naki so pini tu iki. Te ka wei ka nuksa ngin ya pet na po Ecclesiastes. Ecclesiastes kalanong ka ba shipau ka da kot ka ba kat pra. Kong kumne. Da ka jing alhia ka jing sop kan ngam shapo. Bat ba da ka jing jai pede ki kiti ka yeng ka jau. I da ka jing alhia kamu da ka jing jai pede ka jing sop kamu ka yeng kan ngam shapo. Ka yeng kan ngam shapo. Bat ka yeng jong ubreo ubajai pede kalong kumno long ba ka jau. Don por ban repair ya ka tunum yeng jong u. Don por na marba jor plat ka jing samthia. Jor plat ka jing jai pede. Ka yeng ka sem jong u. Ka bala don kam ban repair. Repair. Don por. Ushubam ushuthia. Susyong itu kana bat ki parlok. Susyong lik plutkay ka por bat ki paramarjan. Tip ki khon shanu tip kalok shanu tip kayeng kalong kumno. Don por ban la ekata. Banang ta sa kaway da kanuksa. Kaday kabangila ban siyam ha proverb. Kalanong kaba arpusaw. Kadakot kaba laipaw. Unong tho proverb uang kumne. Ulit pet ya ka lingkha jong ubreu bajai pede uang kumne. Ngalalet hajan ka lingkha jong uba alhia. Bat hajan ka briso uwan jong uba suda ka jing syampang. Uyo iya ka ay. Te hakmi. Kilami ki dingsha. Halor jong ka baro. Ya ka kmat jong ka. Latap da u senram. Bat ka kenrok mau jong ka kalatwa. Iyo Urusta haba ulit pet ya ka lingkha jong uba jaitu uyo iya ka ay. Bat hang nila ong ba ubreu ba jaitu uday uay. Uday uta uba suda ka jing syampang ka Bible ka ong. Lada pisu tenat, lada ngasu tenat ya ka jing jaitu kamut ngaday ubreu ba kumno.
uba suda ka jing shampang ade ubreu babe. Te haba uni uriu stad ulik pet ya ka linkha jong uni uba alhia yo i ba ha ka linkha jong u la dab da ki sha banang ta la tab da usenram ba dia ka kenro jong ka linkharu kala tua. Don por ban lek repair don por ban lek pen ba don por ban lek eki ai. Pulut kai ya ka por tang ban scroll ha YouTube ha Facebook ha po Instagram ban chu pulut por ha ki eki bomen toy. But kita gi jude ki daw jong ka jing jaitu dai na ma kani ka juk jong a jong phi. But bun ki wei ru. Let's say na ka jing shu shot sam thia bet barok shisni. Ngai la dei nga julong wei ubreu ba jor ba ka jing sam thia man shwa. Nga shu thia bet. Nga shu thia sni. Ha school ru yo thia. Batai kelas ru myo ngau ba bun ba yo thia. Te da dap nang ta la poi shayeng la lume gi jan nang ta la de por le kai football hagi tu gi por nang stana baban le kai football te la le kai football kum tu dala wan ru khia te ban bat hagapor bamut ban shim saya ka kot ban puleru yo thia tishu yo thia bet nang ta na lor kata bala thia bro shisngi thia jan mit tela dei ban khedang kloi aha ke long school prabaje ke teng shulap salet ya ka por long school ru ke praduna don bon sinem juyo hiru tang ban bam ban diru men step la shu song bet sang gatifen bat bat namar ba long kum ta te ban bam ha ka por steng sniru la jur ska jing tngan ha bam no second period ha bam tu no namar ba bro bajai tu te hab long kum ta ha break ya ki rule ki u bro bajai tu u u law breaker udah nong pen kan hukum te bat ngaken mau mensyai ko to ko por nga sa badi kadang jonga ani phi ke jingja ka ba samre ke ba hadu ba kedon ko por i le jalam check up yang le jalam doktor yang bat ha kata ko por te ibatai ho doktor yang so ba check yu ni namar ba usu sam thia bet shu yo thia bet te nga sngo le ran ba kata ko por te kumnungan ong namar ba yeladir ngam nang ban batai mo te ha kata ko por ngadang shong class 9 class 10 te handai ka daw tan rai jong kita bar ka de ka jingjai tu ka jingjai tu kala shong tan rai hangi ki breu sing la yo patang te nya ban discipline ya ka ne ka mat jong ni don kam ban bor no blai ban job ya ka ne ngasong thu la da ki breu ki yashem ya ka ne ki breu ki sngo thaj ban le ya ka ne ka tai ki sngo thaj teng kata ka jing thaj ru amtip kawan na ai ladam lei ai ru shu thaj bet pat lada amlei ai ru shu sngo jai to bet ban le ke ai tu don daw bet ban ban chong jai tu ni don bet ya ka daw ngasong thu ya kata kani gede ka problem ka ba kala shong ten rai ha ka do jong ubreu but ban job ya kani ni don kam you blai i don kam you blai Tongin saya poi shu shatama. In saya poi shu shata tengangat pinum sungui ai la dangan shim ya kapor ka tukat ne kidon ki ikai nomor bangin saya poi shake ai ke ai bakam krau ba. Shak in saya poi shake ikai bakam don kam shu. Te hang ne anda u rustad ula yo I ya kani ka jinglong jingman jong kani ka jaka jong breu u bajai pada haden pada ka khot ka balai pu ar wong kumno. Wang hang ta ngala kmi bat ngala perkhat bha ngala yo I bat ngala yo
ka jing hikai. Ndau lapet ya kata uang kumno, lapet ya kata kaling kajong ubreu bajai pede, uang nga la perkat bahan. Bat nang tahu uang kumno, habang ngalayo ngalayo ya ka jing hikai. Ngapeni kini ki dekot kenang ba pindo perkat bah bat kenang ba pin yo ka jing hikai ka ba pinom la ban yo na skul ka jing hikai ka ba pinom la ban yo na ki entrepreneur jong ka perthai ke ka ba pila ban yo tang na ka bible na ka ketin ublai ai ngu ublai ba ni yo ban pelong kum kani ka meeting bat nga songu sha ya istiwat ibala organize kani ka meeting ublai un kui pi bat ublayu nang yalam shu epi ban organize shu kum kini ki meeting te nang ta pada kawai kaba ngakwa ban ongru angne kenma habang ni minat ngide ban minat na kabenta ban pendan kam hok na kabenta ban pendan kam hok namar ban shu namar bun ki bru menta ki minat tang bad la dep minat pada ki penlen no ya ke ka baki la minat engrai habangi minat ngide ban pendan kam hok kata kedai ka jingkan tu jonga namar ba ngan pen pi kedon kowe kedekot apo isaya lenong ke basan pu san pet keni kedekot ke ba ar ko ongkum ne balai pi pen lut sebai ya ke bom long kupu bat ke jing tre jong pi ya ke bom pen kedang balai ngas ongkum ta nomor ki don ki breu ki bat 3 minut bahan de ki 3 minut na ke bentau kupu bom pen kedang ki 3 minut ki pen lut ya ke por ya ke bor ha ke ka bom pen kedang ya ki ha ke bom pen hun ha ke bom pen mentoy ya ki te abap ti minut pendan kam hok na kabenta kababaha amdai na kabenta ban pen penserwaka ya ke kabamentoi te perkhat baha ya ke kabapi pelut la dai ha ka pisa la dai ha ka jing tre jong pi mo la dai ha ka sebai la ne ha ka jing tre jong pi perkhat baha balai pi penlut kene dai jing keli buat balai ngi dai ban minat atu ka sudai tang namar kata kedau bangin lat na ke jing yak tangan bangin yo bam yo di hinga sam ban yo da ban yo the de jing don kam ban yo siu bai wai gieng lane bangin yo ban pendap ya ke jing don kam jong ki khun gi ti ban kum ta hatu ngide ban 3 minut tang nam ta kata kedau hatu lakan tu ingi ban long ki ban minut dei tang na ke benta kata kedau am dei tang nam ta kata kedau I pila shi yo sngon am yagani ka jingong ka boong ba ka boong kumni ka ong ba ka jing jai pede ka de ka karkhana jong soitan la shi yo sngaw kata laziness is the devil's workshop pila shi yo sngaw I ubreu ba jai tu don bor ha ke jing pen shoy jong soitan don bor barada pilong ubreu ba jai tu ki pon bagi jing pen shoy ki ba ker ta wiare phi ki ba phin nomla ban kan pat ya ki ki habo blay u kan tuyingi ban long ki ba minot habo blay u ai hangi ya ka linkor ban ket ban ba na du ka jinglong samla ka dena ka banta ka jing ba jong ni phi u blay u long ba ba du kata nim dei ban perkhat u blay jong ni bo dei ku muta u kenrat u ba kwa ban pentrei si tom yangi ban let do smon yangi ban kwa ban namar ba kini ki breu ki ki la laptop yang ate mentang ade ban pentrei si tom yaki ngade ban penjen jare ki namar ban ajing sneng ki em kam dai tang kumta wat nung perkat yu blai kumta u blai u dai u kupa jongi u sngu tho yengi bat u yo I ham jinga yang ai pi
utip ya ka bahatam nam ta jong ajong phi u kan tu yingi ban long ki ba minute ka de nam ta ka jing bha jong ni hi bangin lad ne ki jing pan shoi bad bangin la ban ame jan baru blai ane ka basmusi ka long ba menta pa de ki breu jong ka prathai ki kan tu yi ki breu ban long ki ba minute ban try ban yospa ban trash dom ban kiwa ka business andrai ban klat no pati u blai ka ta ka de ka jing kan tu jong ka prathai ki ngaru akan tu ya pi bari ki wai banong ki baminat ki breu jong ka perthai ru ki kentu ya ki wai banong ki baminat tang ba ublai udan laga jong ka plan usaitan udan laga jong ka plan jong usaitan ban kentu ki breu banong ki baminat kalong ban yalam jenga ya ki na ublai andai ka jing kentu jong ublai yang ni banong ki baminat ka deban yalam yang i kamjan sha ublai te ngakwa ban poi shakanika benta menta kwa ban poish kini ka benta menta shaka ba kham khong san namar ba kalong leno ai ban minat lada niklat yau blai kalong leno ai shisha halukas kalanong gaba khat ar kedekot kaba arp khandai ka ong kumne an pulis wa kedekot kaba arp hu ar ma kini kide ki kten jong jisu bat ula ong haki senran jong u namar ka tang ong api wat khuslai shaphang ka jing em jong phi ka ei ba phin bam lemne shaphang ka metru ka ei ba phin kup jisu ong wat khuslai shaphang ka ei ba phin bam ka ei ba phin hong yelade hi ni le pulin du mena shaphang ka jing minot tang ba menta u jisu wan hang ne baruang wat khuslai shaphang ka ei ba phin bam wat khuslai shaphang ka ei ba phin kup yelade wat khuslai shaphang ka jing em jong phi igumba ga don ka contradiction dai igumba ong wat khuslai dam 3 minut than rum lelai igumba ka ong kumta henry am ban 3 shitom ban 3 minut ka dei ka ba henry ka ei ka bu jisu ukwa ban hang ne ka long ba wat 3 minut da ka ba khuslai wat num 3 shitom da ka ba da ka ta ka jing khuslai ban ong ba ni tengan bam da ka ei la shining an ni ngan thiet jan kumnu kapisarum paddan jisu ong wat khuslai shaphang kata namar ka jing em ka kham kor ya ka jing bam bat ka met ya ka jankup ka jing em kam dei tang ban yo bam bat ka met ru kam dei tang nak benta ban hong jan tikum ta wat trish tam tang ban yo bam nang ta wat num lap met tang ban le bhabreu elade ka jing em kam dei shaphang kata mentang ne poin as ka benta ba khong san ba namar ba ka jing thmu jong ka jing em hi ka kham kraw ka kham palat bane kata ka ba ngingi muddor bunsin ki bru ki muddor ka jing em ba o ka dai tang shphang kata ban minor ban tray ban yo jing ba ban pandap ka jing ka sam ban ni dai ban minor ban yo ban thiet kata ka jan ban yo ban pha su kata ka jan ban yo ban phong ban penitanat ya lade kimut ba ka kot tang kumta em uji suwang ka jingem kalong kampalat bane kata amar bahau jisu ka uang kumne hakawe ka jing tho uang ba ka jing bam jonga kalong ban yo le ya ka mon jong kupa jonga ubab ne ka jing thmu jong ka jing em jongi ka dai ban yo le ya ka mon jong ublai kata ka de ka jing thmu apor bo wan hang ne perthai hakapor bu dang dap khadat snam hapor ba u sakmana ki kmik pa pikmau udan haka temple u ya kelijing keli but u ya kren but ki um, rabi but ki lingdo hapo ka temple banda ki kmik pa jong jisu ki la shami u ki ong ki keli u shanu phija badu jisu ong
hatu phim tip mo ba kadayanga bangan le ya ka kam jong kupa jonga. Ong I must be about my father's business. Bak stenat ya kata ban pule ketin pareng ong I must be about my father's business. Ka business jonga ka day ban yo le ya ka kamu blai. Kata kan ka day ka business jong Jisu. Kata ka day ka jing temu jong ka jing mu Jisu. Bat kata ka day ban long ka jing temu jong ka jing em jonga jong pi. Ban le ya ka monu blai. Nang ta in the pet had kot ka ba arp kundai bat lai pau Jisu ong kumne. Pite wat ya ke ei ba pin bam la ne ke ei ba pin di. Pi wat kusalai arta tenru. Na ba ya ki ne ki ei barok ki jaj ben riu jong ka pertai ki yawan. Henry ukpa jong pi utep ba pi don kam ya ki ne ki ei ru. U Jisu ong wadum trai da ka ba kusalai. Spang ke ei ba pin bam ke ei ba pin di. U belai ula tip lupa. Ukpa jong a jong pi utep ke ei ka ba ngingi don kam. Wat kusalai ban wat swaning kong e ka bam ka di ban khuslai na ka benta ka bam ka di kani ka de ka jing khuslai jong ki breu jong ka perthai jong ki breu ki bam nget chau blai jong ki breu ki bam itho yo blai henrei jisu ong phi ki ba itho yo blai phi ki ba e ya ka kerteng jong blai kan mau ba kan ne kam de ban long ka jing khuslai jong phi ka e ka ba phi don kam ka de ka de kan ne kan khod balai phuai Henry to pinya wat ya ka hima jong ublai te ya kini ki bara an sa ailang tamapi. Pat ngi ya kan mau ba ya ka to ka khot ka bala tho apo ma thayos ma ka bade ka ju hi Henry ka ong bat pin wat shwai ka hima jong ublai bade ka hok jong u te ki bara an sa ailang tam pi. Wat shwai ka hima ublai ka ne ka de ba khong san ka ne ka de ka ba pi de ban ya le minot ning kong e ban wan. Nadu menne ngi kren spang ban 3 minute dain am. But ladaya sakku tangah ka bakan jado te labyang no de kam ram jonga menta kam dei ban sakut ban kuntui phi ban minat tangah ki bakan jado na kwa ban wanra pen pen so thu ya kani ka benta ba khong san ba jong kani ka jinge pule jongi bar kata ka long ka ba kham don kam e bangi de ban 3 minute ka de ban wat ya ka jing pen em ka de bangin wat ya ka jingai e jong ublai lam kum ta ki tu ki jing minute jongi barok ki long le no ai lot compare lada ni ken na du dang step but tre hadu pandamit but thia tang khndiat kanta ndrela da ngim don por pada ban wat ya ka hima jong ublai long le no ai lot tingine pet hapo ning kong Petros ngine pet ke ba ki breu jong ublai ki wat haning kong Petros long baning kong pet hadu khot ka pas phau ko kum ne cha phang ka ni ka jing pen em ki nong ye thulupa ki la ya wat bat ki la yet bha biang ru ki ba la ye thulupa cha phang ka ta ka jing ai ka ban sa wan hapi ki breu jong ublai ki wat ya ka ki wat ya ka jing pen em ki yet bha biang ru ya ka ki wat ya ka ni ka jing ai ka ni kan ka de ban long ka jing thmu jong ka jing 3 minute jong a jong phi ka ban ning kong a bu shwai ka ni ke baro an sa ilang tama phi kim don kam ban khuslai e ke baro ublem sa take care the rest un sa take care ka ba khong san e ka kam ram jong i ka ban ning kong e kun ki breu ki ba pop ka de ban wa ya ka ni ka jing ai nang ta ko wei da na kwa ban pule ya phi ka de na proverb kala nong ka ba sau de khot ba ar phulai pe thang ni ru kong kum ne kong tu ri khop yala ka do nut da ka ba sumar a na ba na ka ki wan ki jing mi ka jing em ha ka bible pareng ko ong ba kong ba tu sumar yala ka do nut with all diligence guard your heart with all diligence ka bible pareng ko ong kata ka mu tu ri khop yala ka do nut da ka ba minot a
nabanaka ki wan ki jingmi jong ka jingem sumar bhai ka donut sumar bhai ka donut kata de ba konstan namar ladangim minat ban sumar ka donut ka jingem jongi kan long ka ba lengkar ka jingem jongi kan long ka ba klumar bat hak bakut ngin yo tangi ki jing sosi ka jingem jongi te ngim dai ban klat ba ka don ka jinga dai ha ka jing minat ka ba kan jado bat ka jing minat ka ba kan jamin sim an pule na rom nong ka ba khadar ka de khot ka ba khatwai ko ong kum ne pa ha ka jing le minot to wat long ki ba alhia ki ba shit raham ha ka mensim ki ba shakri ya utrai i ka don ka jinga dai ha ka jing le minot bat ban shakri ya utrai Tray minot kadai ka babaha tray stoma ka kam ka ba pipi tray hendai kan mau ngide ban longru ki ba minot ban shakri ya ublai kata kadai ka ba khongsan ba ngide ban wat shwa ya kane ngide ban wat shwa ban ithu yu blai ngide ban wat shwa ban don ka jinga dai ka ba jan bat ublai ban pentikna la map na me ki pop jong ngilang ngila plan na me ki pop jongi la ngila tikna na bangi don yu jisu ka do no jongi lang ngila pediang shisha na me yu jisu yet bahai le de kasuk ban ong ngide ban bu ning kong yu blai ngabu ning kong yu blai ngate ngabu ning kong ba yu blai hendai hatu ka kam ber ka jingem jongi ka pen pau na me kata un gi bru ki ong ngate ngabu ning kong yu blai ber ki set haki interview jong ki dala interview ki kumnu phio aga ni ka spa kum ke ba pelong e phi ba phinyo adu kat kat ne ga pisa ka shi banai ki ong nga ngabu ning kong yu blai shisha phi bo ning kong shisha yu blai nega tu ka pisa ka dei ba shutu na nega tu ka pisa ba phio ka shu dei ba phi korop na yo ka tu ka pisa ba phio ka dei nomor ba phi ban ben ye ki we ki nong tre na phim ai ya ka bai nong ka ba dei hok ban yo na ya ki we ne yo ka dei ba ka tu ka jing ruspa jong phi ka dei na ki kam shu kor ke ba phi phi la ne yo ka dei ba ka tu ka jing ruspa ka dei leng ba ka jing compromise na nomor kasuk ban ruspa ka ne ka perthai da ka lenti jong soitan parlo kasuk pa kwa ayuno soitan u soitan uang yu jisu la da pindam ban mane yanga kani baro kani ka perthai kan long jong phi an ai lu thapi hatu ngim yu ie kani perthai bun ki bru bor spa gi de ki bru ki baklat yu blai ki bakran benya ka kerteng jong blai tum dai kumta wat bot ya kalenti jong ki wat bot ya kalenti jong ki phinum ya phiru phinum kerdu hiru tomat tas tenju bo trai long bo bah tenju yu blai bu ning kong yu blai wat compromise yu blai lada ki manager la ni ki bru ki ba he ki boss jong phi ki pa ai phi ban le ek balong mar persha ya ka mon jong blai phin le ya kata tang ba phin yo ban maintain ya ka position jong phi tang ba phin yo ban bat ya ka tu ka kerdan jong phi tang ba phinum sha be kam phin shu le la ka le lada kam ya ha bat ka mon blai wat num le ya kata wat num compromise yang haka jing shisha long shlur amlalai lada ban yang nak benta ka jing shisha ka da wa ba phi ha ban do na ka kam ru amlalai let's say leng ba ka ta ka jing sha be kam jong phi leng ba ka jing sha bread ha bandi ka dai pa da ka jing pen kre nak benta ka kam ka ba kham ba pa ju joseph ha ka por ba ka lok jong puti par ka pen be che u ba ba undup ngop ban klim ya ka hatu u Joseph tang non bo shap ting ya ka kendrat jong ka u su pen sngo bahano un su ko ngo no ya ka em u yang nam tau ble wong kum nungan le ka de ka ne ka pop ka ba kraw ka man u ble jonga wong anum le kum ya ka ne o Joseph u te balada un kan pat un sadu ya ka kam jong o un sadu ban long u sordar jong u potiphar utep ya kata utep ya ka ban sami na ka tu ka ya na ka tu ka jing rai kut jong u bau haban kan pat bat ban eno eka bat ban pet na ka lok jong puti phar hoi hadin ni tep eke ga bajia
usyak berat habendi daina. Tang bajia ayu hakabakut pada na bendi pet upoi pan long prime minister takadau wanum syap tiang ban yang nak benta ka hok ka jingsha wat num compromise lada pitrai ha kanu ka kam mlalai lada pihaban du ya ketuka kam lada pihaban sya penduna tulop lada pihaban shimna da ka kam ka ba kam ret ru mlalai te namar pinum tep ba katu ka kam ka barit ka ba piyo hadin naga daw ba piyang nam tau blai kadai ka jing pen kra nam ta ka kam ba kam krau u Joseph upoi habindi na ka banta ban pen kra ban long prime minister pila ju syama pertai u breu u ba pen kra ban long prime minister da ka ba let sa habindi pila ju sngau ang pa ju sngau ngate ngai I babun ki breu menta ki ba pen kra ban long president ba pen kra ban long MLA ki de ki breu ba bam sab ki breu ki balak pelut shuai ka por jong ka jingem jong ki ban tu ya ka pisa jong ki wai ban tray da ki jing tray jong ka jing bom hok anda kila ada bam lut ya ki pisa jong ki babun da kila man spa bai lede te ki sedang ban ya le ban shiem tiket ban long candidate endrai ikun tu pi bu bet ning kong yo blai wat shuai ka himau blai kata de ba khong san e but kanikan kadai ka ba don kam yangi namar ba uji su la janwan kai ka ba khongsan kadai yangi ban pan kre ya ka jingwan uji skres ar petros kalanong ka ba lai ka da khot ka ba hat sau pet mo la da phin pulen adu ka da khot ka ba shipau ngan shu pani khandia thangne ka da khot ka ba shipau ka crunch phang ka jingwan jong utrai kumunong tu kong hanrei kata ka sing utrai kan wan kumunong tu te kani ka dukot ka kren shapang ka jingwan arsin jong jisu dukot bakat lai ru kong kumta ka kren shapang ka beneng bathamai bat ka kendau bathamai te kumta hadin kata pada dukot bakat sau ukentu wong kumne na bakumta ko haba e haba pia kmi lenti ya kini ki e ru te kini ki e ru kidai ka jingwan arsinu jisu ka dai ka benang bathamai ka kendau bathamai wang haba pia kmi lenti ya ka jingwan arsinu jisu ya ka benang bathamai wang kumno to persang smart kata kamut to minat kani ka kenten persang smart hang ni kamut to long ba minat ba an syam ya pi ha ka jingsuk ki ba klam tho bria bat ki ba klam tai pop hakmat jong u aba phite bo jisu la janwan ka jing minot jonga jong phi ka ba khong sana ka dai ban syam yang aya phi ha ka jing suk ka dai kata ka dai ba khong san kani ka dai jing pan kre nam ta ka jingwan u jisu ban penya suk ele dai baru blai nomar ni la long kinong shun jong blai lang ba ka pop penya suk baru blai ai ti ka dot not ho blai plai ki pop pan map no blai pedang yu jisu ko no blai ban ngi dai ban pan kre ban ele binot ban long ki ba klam tho bria kumut ki ba klam pop e ja ka jinglong ka ba janai e ja ka jinglong khoi bat ki ba klam tai pop hakmat jong u kan ne kan kadai ka jingthmu ka ba khongsan jonga jong phi nang tas ka we da ka da khat ar petros lanong ka ba ningkong ka da khat ka ba shiphau ta phila e ka ne ka we phino mahap lanuru tai ka tinu blai ko ong kum ne na bakum ta ko para bangat to phin kham ya le minot de ban le ayu ban kham ya le minot te to tonginya pledging mot ma na bakum ta ko para bangat to phin kham ya le minot ban pelong scam ya kata ka jingkhot jong phi ba de kata ka jingjiet jong phi na mar haba phi yai le ya ki ne ki e ru phin om jin thut lani phin om hap lanuru na mar kata an ai kar hai e api ya ka jing besut chapo kata ka hima bom jikut utrai badu nong penem jongi ujis kres kei ka bangi dai ban let me not e ka dai ban penlong scam ya kata ka jing khot bad ya kata ka jing jet jong ubelai yang ai api ubelai ula khot yang ai api ubelai ula jet yang ai api
te ka kamram jongi ka dai ban pen scam ya kane pen scam ya kane ya let me not pan scam ya kane da ka ba pulut por ba blai ka jing doai da ka ba pulut por ban wat ya ka ktien jong blai ba da ka ba pulut por ban ya jan ba du Jesus Christ kata ka dai ka ba khongsan e bad ban train ka ban ta ka kam jong blai ti ki don bun ki de khot ki bangila ban crunch phang ban minot aga kam jong blai ru nganum shim than shu e ka por man ta ngan sange no hangne war lagi dang don bun ki de khot bible ki ba crunch phang ban long ki ba minot and rai hagne ki jinga pule jong ni man ta ngan sange no hangne ngakwa ban kan tui phi to phin long ki ba minot minot amdai tanga ki jing trai ba phi phi trai and rai minot ban wa te ka jing punem ka ta ka dei ban ning kong at minot ban wa ti ublai da ka don ud baro ber ka jing ud baro ber ka men siam baro te pin siam yo te na ka benta ka burom jong blai nga IT no ka ni ka por ai steward bat shobangin IT ka ni ka por ai steward tung nia lej bat nga ki jing duai ko pa jong yu bahap neng ku blai shibuna ko pa na ka benta ka ni ka kubor ba phila ayangi ku blai shibuna namta ka ni ka por ka lat ka ba niyo lang ba ka ni ka zoom meeting niyo ba ni crunch phang ka jing minot hoj ko pa ka ba khong san ka long ban wat ya ka hima ka jong phi ba de ka hok jong phi try da ka bor la de ngim don bori e ru am yarap yangi ko pa bangin wat shwa ya ka ta ka ba khong san ka jing im jongi namara try philong pa ba ba kam de yangi bangin khuslaya shphang kai bangin bam shpang kai bangin kop namar kita ke baro phila tep bangi ba ngi don kam bat ngi nget ba ko pa phin pan da pi jing don kam jong ngi baro hande ko pa ya rap e yangi bangin kindet ban treo bangin su thu ba ka ba khongsan e ga jing jong ngi ka de ban pan khra e ga jing em ban pan khra e ga jing wan arsinu jisu bar ban em no ski bom chikot bat phi ko pa tra ya rap ki min sim ba kodor ki henmen ki para jonga hagani ka por ko pa bakin su thu igini ki jing sha bat bakin ya daga jing shap teng ak ma chong phi nga dua phin kar khu egani ka khu bor kan long shisha na ka jing ai min sem ki bat ka jing pan kan det ban trewi ki bat ban pan so thu ki bat ai jing start ki kumnu bakin jet ya ka lenti ka jing em ka ba khamba ka ba phi phila pan khre nam ta jong ki ublei shibon ko pa ikini baro to ayangi pa gani ka jan metro ya ka jing thia suk hangi wai pi wai ngi kar pa ti kini baro pa ga jing soret agar teng ba thiang tam bat ba don bor ai jong jisu amen